ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ minta kas ngi kabalang ka kenmau burom ya uwe ri kuit ubakrau jongka balang Ignatius bakuit kalayola but kai kawe ka jingong jongu kalong ad majorem de gloriam kane kalong ka jingim mensiam hakaba baro kinigi seng jesuit ruki im kabamot baro kieke nagabinda kaburom jongu balai kane kalong kaba kendup ya maro ki kam jongi minda hagini gis ngi lese ngios ngo don ga jingshele shale beni ki kristan ngios ngo chapang sister Preeti bad sister Vandana bala shaset patok yaki kalam daw shisha but makiru lese kalabanong art majorem de gloriam yaki ke baro nagabinda ka burom jumble ka gospel minda kasngi kahikaya kane Jesu ukran shapanga jar ba bret haduriao ba karlut man laki jai doka but rasharinko jisuang kane kadeka jinglong jonga hima ublay kane kadeka jinglong jongi nombur jongo Chris nama ujisu lale ujisu ulapiam lut man laki jai bruyu jisu piam lut ya kiba kendait yawu kiba len yawu kiba kren ben yawu kiba le ben yawu Wat haka dim panaru ujisu upershang ban piam ya kita ke balebe niaw. Kabut ka jingim kristan kalong ka jingkot yangi ban piam ya baro jait ki brio bad ngi yarap ngi pinbriang ya ka jingir jongu kris. Balada don ki brio bam yomad ya ka jingir ne bam pidiang ya ka jingir bam sautu ya ka jingir bam sautu ya ka jingis ne ka jongo ble kabapoi ka por kumba uji suong ki angel ki van bakin pinjit biang ya ka baba na ki basiniyo ya ki bamhok na ki bahok kane kalonga bor jong uble omde ka jongi lese ha ka ya ki yang jongi ha ka jing tre jongi ngila ban yakundu bon ki buryu ki ba ap tap ban le ben yangi naka benda ka jinge lese don ki buryu ki ba tarai suniu yangi kad bang idang le yaki kamba bha kumbala jia yaki ni ki sister kane ka hikai yangi kumno ngi de ban im kalam tiing na mar ngim don dau eye ban tiing habang yosno shapanga jingsha le ben namar ka jingsha le benro kalong ka rukam uble uid yangi bangendop la banjan badu namar niyosngo naka jimpule naka kitab Exodus kumno uble ula bata yawu Moses ban penyang ya ka tabernacle kalong ka jingdon bashisha jonguble hapadenge paide Israel bad kata ke jingdon bashisha jonguble ka penshisha kata sin balahyar kalawan bantap ya ullo ha ka ying jain jingya kendu ha ka balabu tabernacle kane ka penishai kadar yangiru kum balengi bu ya ka tabernacle ha ki yimane jongi kabamol ke jingdon jonguble hapadeng jongi bad ngimshim lale eye kabampat don haka Bible ka jingim jongi paid Israel kila yomad ya uble kila yomad ya ka jingdon jongo ble haka jingya lindi jongi ngiru ngilong pilgrim makiru kilong pilgrim haka ne ka jingya pilgrim ngiakundo bon ki jingye henre kai ka ba pensngai yangi ba uble udon hapadeng jongi ka jingi duble kamju kutchu haka jingim jongi wat haka mat ki jingye what hakamat ke jing janjar what hapadenge jing jingyale namar ba ngilong kristan nginum de bandu jingarmen nagata daw ngi haki institution jongi ngi piang lut baro ki bryu
ngi priang lut yaki Hindu yaki Muslim yaki bambat ngait ngi yarap yaki nginju kilishwa yaki hato pilang Kristen hato pilang Katolik habaki buri ki wan duai hang neru ngi pediang ya baro na maru Jesu hikaya ngi ban piam lut baharo ki buriu kumba bret ya ka jar ha ka duriao ka hima uble ka kot ka ver ya baro ka shong ha ki buriu hatokin pediang ne hatokin yomad ya ke jingit ne ki kindait ya ke jingit naga taga daw ka tino ble ka ong ya ke ba im ha ke jing kindait ya ke jingit kibam treben pediang ya kene ke jingit kan sadon ka por ke jimbishar omde na ke liang jongi henre ka jimbisharu ka wan na uble kat kum ke jimpinya jongu kumba ong Jesu ki angel ki le ya kene kam na mar ki angel ki longi shakri jong ka bening bad ngingim don kam ban kuslai kaya ka bangide ban le ha ke jingim imba ke jingim jongi Pen ba shushu ya ke jingim jongi. Pen klein shushu ya ke jingim jongi. Pen klein ya ke jinge jongi. Kadba nangdon ya ke jinge babun jait. Kadbang ya kendo jinge. Ngimde ban al sha ya ke jing tolot ban sen shar yangi. Henre man ki jinge, man ki jingele, man ki jing tenju, man ki jing shale ben, kade ben yarap yangi ban nge. Nagata daw habang yusno syapang kinu ki jingjia saudong jongi nginim de banting namar ka jingim Kristen kamde ke jingkot banting henre kade ke jingkot ban nge ban shania hau Jesu namar ka jingting kan pinjingai yangi na ubale henre ke jingid ka penyajan yangi badu Jesu ka jingid ka tan yangi ka jingting ka pinjingai yangi nagata bon ki buriu habang yusngo kane katai ngiting palat ka jingting kanum yarap yangi henre ka jingid ka yarap yangi ka jingid ka penjana yangi ka jingid ka penkalai yangi ka jingid kan perlong yangi kum ki kon janga balai badu Jesu ong u piar yakti kumpaula piar kakti halor ke di bana udang piar kakti ban kudup ya baro ki brio wad hakamat ki jinge nakata kadao minda kasngi khabangi puson halor kan kakti no ble gidebel sautu uble udon rangkat patni u Jesu don rangkat patni namar kane kade ke jingang no janga baneng ban shong hakat tabernacle hapadeng jangi Jesu ulajid ban shong hangi ha kam siningkong ha ke tabernacle jang po janga Maria minta u Jesu jid ban shong ha po jangi wei pe wei ngi wei pe iveru ngi long kata ke tabernacle bad ngi ben sauto u Jesu don ha po jangi u Jesu don rengkat bad ngi bangin num ting kumba ong u Paulos bakuit shakishiti shakarom haba u Jesu don bad ngi yano ngin ting ai bakaneka jing sauto ai bakaneka jingid kanang pen klein shushu yangi bangi duai ngi kershan kumpa ong u Jesu ngi duai nagabinda ginong shun jongi ngi id yakinong shun jongi habang yus ngo syapang gijing shale ben ngi duai nagabinda ki bampad don kanega jing stand bad kanega jingid ba kanega jar kanang pinya shushu ban pediang yakiru sha kanega jar jonga jingid jar jonga jingisne jar jonga jing sautu jar jonga jing yaisha handa ngin shem ngin lap ya ka bor Jesu bangila ban pinba shushu ya kiweru ha ka jingim jong Jesu ka bau kot yangi tongin duwai na ka pinta ka ne ka jinga ha ka ne ka sngi buram jongo Ignatius bakuit kalayona Jesu be karku kardo yangi pensle yangi pangindup laban kintiu buram yame hapadengi himmen ki para jangi wad hakamat ki jinge babun jai banginnum sange ban brat ya ka jar ban kudup ya ki weiru shaka jingit ka jame ai ba ka jingit kan long kabaseizo at majoram de gloriam ya ki ke baro nagabinda ka buram jame enyaro ya utrai Jesus Christ